shisien par MDC ke Mawhati Konstituensi ryngkat ki Paidbah nongshong shnong kilami Paidbah ban Maramot ye ke Surok ke Bahab ke shnong Pahamriñiai ke beladap satang di thhliew ki syar bar ke bela pynshitom ki Paidbah ke leit kawan khamtam kito ki bepang shitom. Ki Paidbah cho kani ka thaiñ wat la kila ot la nam chi kinong mi khmat cho ka thaiñ na bon sin hindre kim shim la yo pat yo so bathiang halor kani ka surong hindre na kliang ki Paidbah kila ai kuble yo ba Charles Marngar uba wat hai bor kamu MDC ubarang shusha jet shen hindre la pan ie kamen sim ban tendrong ke jing e ki Paidbah da ka bedan ben talang ha kani ki jing Maramot e ka Surok ha kani ki shnong but kalong ke ege ba sosi ba ye ki klong ki khna ki teman ki kro ki ba pangru laban thep da ni ki bolere pick up ban kit ban kiu so ban mi sam solai ban le sim dawai ban le yo le hat ban be ki wei pat ki kam ki dok ki dan kam ki jong ki ke ni sokmen ba hakini khndiat snam yo ni surang nang te na po pamlaban ba upoi hado hang ni tenrei nang ni pada udang sa uni surok nang ni tentu ban uni surok umlong banyak kalirit ki banyak uni surok ki datang kini ki kali ki badan special gear badan four wheel ki kalirit kimlai kedan ko ki kali banyak mener ni ka saku dah ting habane khnyat kita kadi gejing e ko bagi Paidbah nong shnong ki mat ki kendo jadien bangila ya keren ba urang ba shnong bat ka to ni giro rong ba bat khamtam e kilong kemi ha kiwan ban kendo hieng jonga ban ye thu ing ni gejing e kat no nga pangnut kumunong yalam kumunong mi khmat bat kumta nga su thu ilode bangam don gunung no skim ke bangaban siang dan ban ti Surok ye kumtang le pen bai ye ki bah kani gisngi ini ami Paidbah ryngkat baga shnong ban trei yang Surok nang ban pensuk ya kelait kawan bagi kali ritru kinyo ban yai nun Surok ban suk kelait kawan khamtam ke kit kaba badru nakamanda ki bapang ki shitom ini senang ki beladam siam jing e ban induk mo siang nam ta nu Surok tenteng don hakapang hakamit kiyong mla ban tip lesam nong si beje ar beje mimit ni hap ban le sim dawai hakan ngon bejaka ana hakan ngon ka hadi department henry habangi risep ya ka maruti ni hap man yelam dai da ka murti hap ban khnyet na den ban menaru kan ngon jing sya da don iwe murti nang tei bawan ban kiu sanai sanang henry kem simnala ni hap ban khnyet ni ki Paidbah nong senang ki bai kere hakan Surok te lese naduk kan tarik ke bamenta ryngkat ke jingwan snok tilang MDC jungi iba Charles Marngar nakamta ban ya trelang ikan ke Surok nakamta ban Maramot ikan ke Surok kena kalian jung aku mermak sinong se hakan ke porbat hakan ke janmek ngamla banong ban klem depan pal ke sukmen ke kra hakan ke por marba ryngkat ke jingwan jungi lese ki Paidbah nong sinong jungi nang ni skma lada don ka pang shitom lada don hakan ngon jinge lada dei hakaslap lada dei hakal er ngatrai ba kamdon su ke jinge namarba ngila Maramot ye kene bat ngila siang hirup do mau te nakali yang jungi ki Paidbah nong shnong la se ngin khamsuk nang ne khmat lada hakan ngon benta habang gidan kam ban lek ban wan ban kit ban ba ban lek sim dawai kumta terter te ngitrai ba lengba ke jingi do ryngkat nang MDC ubalawan yes nok tilang hangne henry wan ban snok tilang hari ula sim hirup yomok hiru ne tornem wan bom ban ti ye kene ka Surok bat penha ryngkat ban ki Paidbah nong shnong kena kalian ngajunga kat nong ngadap bagi sukmen ke krau kena por bat ha kena ke jimit bat komjur ngus ko man ai khulei ki Paidbah nong shnong lalu ba yu sneu ye ke jing pensawa na kalian ngajunga kumur ma shnong ngala ong yu nong korhoi ba ide ban tre shnong ban nginia Maramot no ide Surok namar ba idon ha pedang jing jar idon ha pedang jing shitom nang ta ban lek ban wan nam ta nu Surok ke lek se ki Paidbah nong shnong ru mar yu sneu kata ke nong pentip henry ki Paidbah nong shnong kim sam karna henry lemi renti iwe pe iwe